Ki pajba jong kisan shnong kamanat area kala kerpat ya ketenat joka koit kekia kamtam ya unong mi kemat joka mau keruan uba rinikton el tongkar ba kidai ban plino ya kamanat subcenter kabadon hapenden lengdo Southwest Khas Hills District. Kumbalong menta ki pajba jong kisan shnong manat area kidon kam ya kene ke subcenter na kabenda banyo ya kicing sumar ya kicing pang. Urang ba ubadai presiden jong kisenjuk kirang ba san shnong uba ready shela rengkat kejingedon lang usketri uba PS nong sej haba ajing kran hakilat patai kubor ulaong kenang baka nomlong kum ka yingja ulaong malas ngaudai ban pentrai kamno ya gani ke subcenter kenang baki pajba kinyo katkum kejingdon kam ban pak sumarno hakni ke jaka ajing sumar na kabenta kijing shitom kibom don kam ban lej shadu shamau keruan nakaliang jongi kum ki rang ba jong kane kadong bat katany kum ba ngilang nut la slem nga kan maru nadu hakapor ka bay barowel danglong kum minister bat MLA jong kane kadong katany ngili ya kerpat ban penyo ya kane ka sop sentar Henry om sem la urlong nadu kapor kajong u namar kijing don kam kiba ngi sengeu bangi don kam ban yo ya la kajong ka sop sentar akan ikan dong bat katany ti Henry hadin kajing wan jong ba el hek kum minister jong ka health department ngila yo ban ya kan do ya u hangtei hamo perwat lokot kerpang na kabenta jong yi kum ki rangba jong kan san sinong manat area tingilen lek bani akan du ya u bar ula kular kemat jong yi bangan saya na sitom ban penyo ya kan sop sentar tikum ta kala long kumne kumbang yo i menta singa burom ya kajing kular jong u bat ka la urlong kumne te hakabede bat kontraktor wa pensitom ban trei ya kan sop sentar kat kum kajing don kam jam kan sop sentar ni i bakal abit kala biang na dong sedong kam don ASU kabadang dunate kum bangi terang bad bengang bakan dono la kajong ka sop sentar menta ngis ngeu ban ong ban nakaliang jongi khnang bakan nomlong kajing ja kumne on pentrei kam no iya kan kajing kerpat ya kinong mi khmat jongi bakin simkia ban pentrei kam no iya kan ni kenang bakan nomlong theli kan ka ying henrei kan yo ban pentrei kan kap kum ka jing don kam ka jong ni don kam ya kinong pang bangin nom dalek satei sama kurwat tang ya kijing sitom kibala ban pendon kam tang hang niru te menta ikerpat ya kinong mikmat jongi bakin yo ban pensengeu haka sarkar baka sarkar kan sanction no ya kipus kibayadai bat kan ka sop sentar jongi ban bu no ya kinong trei haka ka sop sentar wat ngiyo iwat ya kan ka belaj ru ka belaj kalanang yak bat ki nong trei kimpat don baterai ikan sulut kai tangka pisah hakaban seu ya kabelaj klem don nongri te halor jong kan ne ngi kerpat baki nong mikmat baik badon burom jong kum baki latre sitam na kabenta jong ikipaj ba tingi kerparu bakin pen urlang lo ya ki jing don kam jong kan ne sop sentar kat kum ka jing don kam jong ka